Play un kerku yang ini lengba kejeng simbanta, ha kejeng syakre lang ya kekerteng ke bukoi kejeng u lengba jong kisur jeng ruai. Ha kepenting kong nak kaliang jong ka Senior Christian Endeavor Society, apo jong ka balang hang ni halum siap. Ngai ku play Youth Sunday pi baro, nado ki pastor ki temen besan ki khot komiti balang, ki long keme ki long kpa, ki kon samla bat kumjuru ki hep ki beret. Pat kerpangru nak kebenta gitu ki parlok kejongi ki ba pet ling ba ki YouTube channel jong ke balang e kerpat epi bepinya senglang pat ngi hakni ke jing syakri ke jongi ling ba jong kani ka YouTube pak kumjuru hak jing syakri ke jongi lang paro ai bu blay kran halor jongi ling ba jong kani ka Sunday baro chisngi khamtam ling ba jong kani ka theme ka balong Jesus Christ Konong rem jong kajing em. Ini ayat kemat agak bang ini pendem hoblay kajing duai. Ini duai. A tribe hoblay jong ibha beneng. Iwan ling ba jong kani ka step. Kum ki khon ke jong me. Ya ka bang ini senglang ya ka kerteng ka bakhoi ke jong me. Hala ke jong ki benta jong kajing em ke jongi. Ya ka bang ini kherang step da kajing temu. Ya ka bang ini yo ya ka khobor. Ling ba ka tien ke jong me, ling ba ki syakri ke jong me. Nado kani ka step bat hado sibet bat hado ka miet ru atrai ni doai na kamta ka jingalam nanti ke jong me ni doai na kamta ka jington kat ke jong me bat ngi kerpat ru atrai ba me menyerap yang ngi kum ki khon ke jong me kat bangirang ya senglang yarap ingi bangin pengkre ki donut ke jongi ya ka bangin yo ya ka ban ngap bat syak skor ya ka ban priang ka khubor ke jong me ya ka ba kan long isya kan long rem jong ka jingem ba mehi khon jong mehi hoi trying IT baro hik santi bran bor ke jong me baro shimengi kat bangidang senglang hakarteng jong try nang plim jong Jesus Christ amen ling ba jong kini ke por ngin ya peteng ya kajing syakri ke jongi da ke bangin yerwai ke jing rwai ke ba sanspa ndro khandai bat lai pulai na ka berem sanspa ndro khandai bat lai pulai na ka berem you play long ka buram ki kam bulare lukhon ula pha bayongi wi e Uai la kejingim ke kuna pansiu ke kerdap neng prie pengindrum ki prie baro lai tli ki khot bahadin jong kanika jingruai ngan kerpat ya inong ke jingruai ke pasis pa ndro pusau baklah diat jingruai pasis pa ndro pusau lai spa ar na ka berem sis pa ndro pusau lai spa ar na ka berem to try to wan jongo ka jingi seng jongi ker khuma me da jingai na jrong pan syakri batlot baret jongi ladap dabor mensiam kan kelalong baro kini ki khot hadin jong kini ke benta ban ngin kerpat ya iban puli ka Old Testament i mis balarihon marwen ban puli ka New Testament masa besongdor marwen bat ban kumjuru ya iban putih ka jingdwai i mis cordiality kaluki ban suha ban shim ya ka benta ka jingrai ka basispa pulai sispa sanpu khandai Kajing ya seng jongi ker kuma mida jing ai na jrong ba jing syakri bat lot barit jongi bladap dapur mensim kan kil lalom bin long yangi ki adyar trai babha babindon kam ki sabamila ai ban syakri ki
min sim hakashipa ban kring yaki na jing dum sha jing shai ai ngin the lut hak jat ki jong mitrai ki jing iu bi ba sngur bat kordor tam ba jing susing kan her syajan bat jengai jing yaro rungin yo nutrai kakam gum tanang yat kis ngi kis nem jong yi kis so min sim kin nang kam bang kam thiang ba on da wai jing let ha per theis ngi nyin yat ha den ti da kak siar blasya Shua bangan banyak singo naga New Testament ngan pulia naga ktian ke jong blai la ban syam naga kitab Isaiah nong ka ban brer khat ka ban lai na kum chu Isaiah nong ba sau pho ab khandai lai pho ba lai we na jing roi sam chis pa kha khandai khat ba khandai kitab Joshua nong ka ban kong khat ka ba khandai ki kin tien ki ba ong kum nia dia uwe ula perta Hawe pat bat ulaang, ubakut, utrai kipat, ki kendau baro kadab da kaburam jang u. Uai kabor ha kita ki baus ngaluan, bat ha ubam dan bor, bat upenroy kabor, wat ki samla kin ngaluan, bat kin ngautan, bat ki rang samla ken kelan khat hendrei kita ki baap kami ya utrai ken pentemai bor ken her shajrang da kitab nyang kom ki pukni ken mare bat ken am sngauthat ken yat bat ken am sngaluan da komno u samla on penkhut ya ka lenti da ka ba ule sumal kat ba kom ka ktien jong me hatu ngam syam la hukum ya me tulong ubaklan bat ubaslur ba wat tieng lem ni wat knyo namat utrai uble jong me udan ringkat bat me kat syaba me lan nam ta problem me Hadian pelayo sngo naga ktien ka rim naga Old Testament ngan kuliah naka New Testament kaba la ban syam naka gospel kat kum Matthias kal nong ka bakhan rio ka khat ka bakhat lai khat sau khat san bakhan rio naka city u Paul apostol shikin ong apostles kal nong ka baar ka khat ka bakhat pra khat khandai bat arpo bat naka kitab ki kam ki apostol kal nong ka basau ka khat ka bakhat we khat ar bat naka city ka baning kong u Paul apostol shikin nong korin kal nong ka balai ka khat ka baspo bat ko khatwe ki kentien ki ba ongkum ni aba u jisu lawan ki phangka seria Filipi ulakli ki senran jong u uda ong ki brio ki ong u yanga u kon u brio ki la ong te don ki ba ong u Yohanes nong pen baptis ki we te u Elias bat ki we pat u Jeremiah lani we na ki nong itulupa u la ong ki phite phi ong bong along u u Simon Petrus ulayathu bat u la ong melong ukris ukun ublay ubaim na bada u ken ni baro ar ngidan ka jingyo wan da we u minsiam sha ukpa kumta te phim long shu ki nong we bat ki so shnong hnre ki paratrai shnong bat ki riu khoi bat ki bayade na ka yeng ublay
balate phi halor ki nong rem ki apostol bat ki noy thu lupa u Jesu Christ hi udalong umau dong bahakli uni ulong tau mau yau balap kentat ben no da phi ki nong te yau ba la penlong ka kli ka dong bat omdan ka jingpen em hanu hau pat na ba omdan ka pat ka kerteng hapo ka bleng ya ka ba la ai hapeng gibrio da ka ba ka dei ba on pen em yangi kat ba kum ka jing ai uble ya ka ba la ai hang yanga kum urang ba nong te ubastat ngala seng ya ka nong rem ti pat ute na lor henre tu pa unda sumar kumnu ute na lor namar omdan bala ban seng da ka pat kanong rem halor nalor kata kabala la seng kabalong u Jesu Krisken tu blay na kerkui kabala blay ketien ke jong blay ba shashkor ketien ke jong u na ka Old Testament ba na ka New Testament tu ngin yale lang kamal blay chik duai kok pa jing ba hamneng ke jingu ba kabrom ya aish me can try ba kumni can try kum ki khon ki jong me can try bangila banwan ban ki kan ka yeng ka bakantang ka jong me can try kam tam kan ka singi can try ka bangiyo ban rakhi ka yut wi ba kam tam kan ka singi can try bangiyo ban rakhi ka yut sande bro shi singi can try don ring kat lembat ngi kan ka singi bro singi ki jing yalam ki jong me can try ngat wai can try kan ka por ka ba menta can try ha ka bangiyo sngow ya ka kubor ka ki jong me ling ba ki hapret can try ke bagim pen snow ling bagi jing rai ki jong ki ken try to pen sle ma me ken try ki ken try ba ke bakin yo pen snow me ken try kan long ka bawan na me ken try ba kom jur ken try ngat wai nam ta shakri ken try kong ibadan lang ni ka po ken try ka ba me la pen la me iban wan kan ka balang ka jong ken try ka ba sa me ka kubor na ka tien ka jong me ken try ban yo ban ya selok ya ka tien ka jong me ken try to pen sle ma me i ken try ba to pen janai ma me ken try i ken try ha ka ba in yo ban plai ka ketien ka kuat ka kentang ka jong me ken try ba kom jur ken try to don kat lambat ni ki ba yo snow ba ki papet ya kan ka program ka jong ken try ba ki eke bangin yo snow ken try ka bangin tu ya rap yang ken try bangin song tu ban champang ken try ka ketien ka jong me ken try ka eke ba me kwa man pen snow ni ka por ken to try ba kan long ka jing bam ka ba ken cham sim ka ban te yang ka jing em ka ba man ka sing ken try ba ru ka ngila ban pendon kami ka bangin te ka ken try ka jing em ka jong ken try man ka sing ken try bangin ken mau ya me ken try batang ma me ken try balong ka ta ka lenti ka hok ka jing sha ken try ngat wai ken try na kum tagas LCS ken try kinong kit kam ba ki sau komiti ba ki khot ki badan hapo ka jongka ken try idwai ken try ba menang ya lami ki badan ai bor menang pesai bor ma me ken try ba ka ek ba ken le ken try ka ek ba ken nang la ban pentulun ka kam ka jong me ken try ba ban penyar ke hima ka jong me ken try ba tunang ai bor ba nang kesan bor kam tam ki kun samla ken try ki ba kimla ki bam chimla ban don lang ni ka por ken try ki badan sejngai na la yeng ken try ki badan ha ka jing pang ke jing shitam ken try tu don ringkat lambat ki ru ken try ha kanu ka jaga ka bagi dan ken try tu ri tu dai care ki ken try na ken ke jing sni jo ken ka perthe ken try ba ngadwai kam tam ken try na ta ki tu ki samla ken try ki bala jngai na me ken try ki bala ken tai ya me ken try ki bala em so bha ba ken ka perthe ken try drawing ken pang nam ta ka jong ki ken try ba kin yo ban kelai ke jing em ka jong ki ken try ba kin pen thamai ken try ya ka men sem ke jong ya ki ken try ba kinang ba kin la ban yo i ka ta jing e ki jong me ken try kinang ba kin yo i ka ta ka jing em ka babam chukut ken try nga dry ru ken try nam ta jong ni ba don lang ni ka por we ba we ken try bangin wat bangin yet ken try ka ta ka no rem ken try ka ba me la bu ba ben shat yang i ken try ha ka ni ka slak no ken try ka ba me bangin ni dei ban le ken try na ka ta ka buram ka jong me ba na ka ta ka mon ka jong me ken try shem ti ka bangin long ken try ma bi ki lai ki rang ki jong i ba buon ken try ba pen so si mi ken try ba ki ni ngapan ka teng ka tiang tam no jong i jong pen em jong i Jesus Christ amen Blin kerku ingi ling ba jong ka jing shashkor bat kumjur jing puli na ketin ka jong play bat kumjur ru na kamta ka jing puti ha ka jing twai ya kini ki active members ke jongi ngin ya peteng ya ka jing shakri ke jongi ya ka bangin simpenta ya ka bangin ya ai saka kam ka jong play bat kat bangidang yo ya ka ni ka jing roi kerpang na ka junior Christian Endeavor Society lum siap ngin lum batat ru ya ka jing engu
hadian pa dadap ya kini pandom ni kijang go ngan kerpat ya wini kit khot komiti palang iba w simde ngobaban penbuti hakajing tuai nak tak kini kijing ai.
ที่เป็นดับเป็นจึงด้วยนี่ด้วยกำเนิดบริบทป่าจึงอีบาบหนึ่งใส่สินไปกันดาบ้าย้อนมันไอกับจึงอุกบรมใช่ไหมนมาจินรังกัดก็จะมีกันดาบางอีกุมกิสามลาบาใส่สินปันมาเป็นลายงี้อย่าเป็นเยอะเป็นคิวแล้วก็ยิงกับบุคคลกันตั้งก็จะมีน้ำมันตาเป็นเยอะเป็นชักดีเป็นpendan brom ya kerteng ke BM mak badan bo ke jeme ai ngor kan ran ai jin rangkat ke jeme kum kisamla hanik tio hibra stio ya ben liyo kan rat bhai ban pelong kan kai yut week baki ki borok kan ran ki program ki bengyo ban pendam kilong kan ran ki biai bai renti dak jilang mo jeme kum ni pat kan dak yo kum ni ya ban yo iban kiu ni ban ta ban rakhi kan yut sunday bakan ran kam hani por kum sebentar nak jeng syakri ke jeng ime nyawan ni kapan boti khamat jeme kandan idi jai ya ka bengio iban no shanik plajeng ayo kandan medicine ai ya ka me men pen kantang kandan ki oi kandan ilang ibarit nagi barit tam ibang imla benujor ke jeng kerkhu ya ka me melathe ke jeng im ke jeng i manasi nda kandan iban phai shime tang khandian ne kandan isne ya ka me men kerkhu kandan ki oi ilang ibarit tam oi ilang tang khandian no nama kendaraan yang mengai sekam ke jeme ngi air men sim ke pekelon isne nama katakan ran kerhui ki pengentang kana bagi manroi kena kanang ba ka SCS yang kabalang hang no bak pendan kami ki kandan kalang nam ta keburam ke jeme kena sespang por ni sia ban saskori khobor lema jong sakri ke jeme na por yak ba me malawalam pedang jingi iban sami khobor kana ba ham ni sne e malor kap la jong sakri kandan kerhui ka kandan hoi chung nang khrek chung ka kum ka bri handai kan ran chung penjanai ai kin wan nak chung snei ga jeme kum tak nai snei ba ka wei pa koi kan tin ka ba mi no nak sin to chung shak jeme kan ran hilang kan ran ki ba men toy kan ran nam ta jungi ba shak skor kan ran kan ba
ngin la kana ban ri khom kana ha poi dono ik basim jingi ha bangin mi kana kan ka ying kan tang la jame ngin mi rang kap jing kar khoi kan sai tam jame lo rang kai kana jing shakri basa jong ne kan tap um jor kan jing shakri brang sa ne sking sngo ba pediang kana jing doi na ba karteng jisu pa ni kine bro amen Ngai kublai na kamta ke Junior Christian Endeavor Society kepala ayah ke di ke jingruai ho chbenta ke bidei ke team ndrei ha kasur jong ke jingkali ublen kerku ya pi na ke benta ke di ke jingruai na ke benta ke jing pencidam ke jong pi ya ke ban ban kre pat kam tam ya ke ban yeng ya ke ban ruai ning ba jong ke di por pat ban ai hangi ya ke di ke jingruai ni poisa ke benta ya ke bangin yo ya ke bangin sngap ya ke kubor ling ba jong kedi ke step tengah kerpat ya ki hep ki baret ya pi ya ke bapin sngap ha ba pinum ya hala la pi la ban ki drai pin ya sngap ha na ke dau ba ikong idoni ke kubor hap teng jong piru pat yang iru ki samla te la da pi ki ada pi hala pin saduk no ya ke kubor ling ba jong kedi ke step te pi kular ne ban num ki ban num hala kular ne em rakti ba ong ban hala good kam dan nong ra ta ngatrai pi kular kum tama okey tengin hakaban kong na kaliang jongi bede kum ka senior Christian Endeavor Society ni ai kublai ya i miss daphun dap hun ling do ya ka ba i kloi ya ka ban priang ya ka ni ka jing khot ka pat ka jongi ya ka ban ai hangi ya ka ni ka khubor ling ba jong ka ni ka step tenga ai ru ha i ya ka lat ban pen itu ya la dia na ka balang ka ba pidan bat ka benta ha ka jing shakri ka jong pi ka ba pidan tingin ya sno lang ya ka benta ya ka bangin ya ruai ya ka jing ruai ka ba shispa lai pun rio shispa lai pu sau ka tien jong me ka long ka ba kodor kum ka ksiar pla pen prang ka tien jong me ka ba itnat ka tien jong me ka ba bang ka badap daru ngap donot jong nga ka pendap paro kini ki khot ba hadin jong ni ka benta jing ruai ngan kerpat i mestap hun ling do in so ba mshim ya ka ni ka benta ka jong i tin jong mi kabakordor kum kaksi yar blapen plang kak tin jong mi ka itenat kak tin jong mi kababang kabadab darungap donut jong ngakapendap kan yalam ka tin ka jong mi ling baka riklau bam nut kanilo